Kajing sungu kajing ro kalai yu play try kan rat ubala don ringkat ha kajing im kajing ilang baro ibe klem kajing dan kajing try manga ban mengilang baro inum la ban le am bat inum la ro ban rung hagan ying ka bakantang kajing bat daily ba kajing snake kajing ni la yo ban long kum ni ban long benda kum ta kum kajing sungu yaki ai baro kum ta ka boram ka baning kong kalai yu play try kan rat kajing play kalai ru nam ta I kong long share person ibe yo ban penyat ya kene kajing sakri kajing i step ka menta kajing ai ku play kalai ru nam menta pastor bukan ringkat rirang ba ka badanai I long kemi I samla I have ki berit but baroi mi big way ai ku play pi ha ka teng wat yang tam ka jong try jungi o Jesus Christ te hadin bangayo ikbor ka bai pastor yo ban ya thu nga bang yo wan sini ngala perkhat de kai benta ka bangan yu rai ndang la puson snow ba kan long ba sibun bangan shim ya gane ka benta ka bangan yo ban gran ni por benta ka long jingker khu na ka benta ka jungi lam baro to ni pendam jina wai gopa jungi bab neng sai sin pat mi I yang ilang baro bangidan na ka ying ka bakantang ka jong mi ban syakri mi ban yoro mi ban kraw ya karteng ban bor ka jong mi try wala preng sibun ki ki ba mi I yang bading ilang baro nyimlong ki ba bidor rai ling ba kajing ai ba kajing snake ka jong mi mila don ringkat hagis ngi baro bat kham tam ni khilemat bat kham tam yu shakri barit jong mi ubonong ai ru em ngai go pa yang mat ka boram ka mi bat try ka dwai to pai mun sim ba khu yu jong mi bat ai mo ni mun sim ba khu undan nu tin bat mau lang aswa bat ban kamiu na ka ta ka boram ka mi the dwai ru play ka not jong ki pai lang gi jong mi play score play ki jimot jom khat jong ki ai baro ya ke ba in yo snow ni ka por kan long jing ka khu kan long bor kan long boram bat kan long ru na ka benta ka jing im ka ban lam shagalenti ya ka bo me mela hikai yaki aten jisu ngatwai amen ka benta ni ka por ni yo ban kren kalong ka jing pen shoi yau jisu kadai ya ka bangila men shem na gospel ka jong Matthias kalnong ba sau pat khot ka baning kong ter hadu ka ba khat wei ya ka ni phila ban shem ru na gospel ka jong Lukas kalnong ba sau khot baning kong hadu ka ba khat lai te kani ka dei ka chia thu ka ba lalong common bha ya ka ba baro ki khana ki tip henry ka don ni ka jingmot ka bari ki jongka dengan ni on puli na ka benta ka ba sao nong ba sao khot ka baning kong hang tuong anda konta layalam no yo jisu daw mensim shagri klau ba nyo penshoy yo daw setan anda ula sajing in sao posngi bat sao min hadin kata ula tngan dangi pet bahai ka tin ka jong blai habang puli ka ni ka benta sim no khon khon da ni pet bahai ka tin ka jong blai ni I ba ka jing penshoy ka tray pha ka ni ka sngi
Bat kani ka jing pensoi ka trai nadu ki rang ba samla ki long kemi ki long pa ki kun hap ki berit. Bat baro hala ka jong ka kadan ya ka ba ka mla ban kiar. Kani ka jing pensoi ka long ka benta ka ba kam dei ka pop. Ka dei ka linti jong ka jing kiu kelas. Lana ka jing em ka jong breu ni sulet bi untuk umpai reslo ni le school ni puli ikot isla ni kiu kadan na ka wei kadan sya ka wei pat kamot ka pen pro i ka jing mot jam khat ka jing su thu ka jing pang ka jing pen shoyu bri ru lara ujob kiu kelas handai lara pil ndai tang ba kiu kelas usha pen her kelas ha ka jing long ka ba ken jam sim. But kini ke baro ka baudai ula buk nga perkhat adi ka de ka ka baudai ula buk bai borenti ba kumno briu la man yang persya ya kini khnang ba manga mat mangi nyin long ki bajanai akamat ke chung ma manga mat mangi kumba ka long kaksiar kam da long ba ha rekat ba kanang prang eka ling ba ke jing tenju ki bakwan bar kanang janai na ka number ka ba syadien mo klab no number line number r mat number iway kat nang prangika ka jing imbriang ye kendu ka jing ling ba jing tenju nadang ngile ye kata ngila ne ban yang ye kini te halo jong ni ka benta ka pani bau Jesus Christ lamat mau dish le se klab dom kum no mo mun shoy yu Jesus mo Jesus dei she's 5% of real but she's 5% blay thì cũng tao là phần show you ban lệ ya ki long persya ka bon ka jong blay but shuru abang ipet ka jing trai ka jong bamman yu briu ka jing pen show ka jong man yu briu ka pen show ha ba bon ki benta teng ka pen show yu briu hap leng ki jing hap leng kum bau dan por iklau ka ba thau ye ka jing kari genja ka bamdani riam kawat ka jing pensai ka wan yu briu hapleng ki jing hapleng ki jing jinjar ka wan kam na de ong pensai tang tu ba kita ki babet biang ki briu spa andrei yo beduk yo bekerdu ka wan ka jing tenju bat ka jing pensai ban le ye ki ban pensau si u blai ban ngi si i ru hang ni ba ka jing pensai ka wan men bau Jesus Christ Mariami ban pendak ben baptis yang ni bau baman ustang ban wan ban pensoi yu Jesus ban ngi iru ha kitab Genesis men ba adam berke Maria dep bo yaki ban hapdeng ka jing kiu kedan yaki ban long disim long ki jing thau baro baru baman ha ta ka por ustang ban wan Tikan mau mga mangi dei ban long bosir. Hapdeng ki baro jong kecing im jong kelap nak deng kecing Nah hapdeng kecing kiu rasong. Hakam ke jam ka spak pau. Ha kata por ubaman uwan ban shoy yang ban le ya ki baro. Ban i ru hang ne ka benta ka ne tin sau po sngi bat sau po mit. Ka dei ka tin ya ka ba long common bah hak tin ke jong play bakini tin sau posting in lap hak babun ki benta jong tin ke jong play ka balong ka dak jong ka jing tenju ka balong ka dak jong ka jing ele bakalong ka dak jong ka jing maham bakalong ka dak jong ka jing khatmai ki baro but haka juga poru kumangom tan ula pensoi yu jisu ban haka ni ka benta kong ka benta balai tu kong ti ba tao nong pensoi la wan hau balong la da melong khunu blai du kum mi ki mau bakin long ki pu Henry tu balong la tho tang do pu hi ba unim Henry de tin baro la mi action tur blai Kani ka benta ka kedau
ya kajing long dok bun sin ngi ki brieng ngi perkhat ban pen he pen san ki khon tang dang bob sai ka ja ai jai ki pen biang ka ja ka do ki kala biang la da ki kmi ki pa ki ni ki sngi ki pen he pen san ki khon tang da ka ba pen biang ni ka bam ga di klem pep ki khon ki num pai shen shinuru la ki kiu sa prang ha ka jing pule jong ki ru la ne ga haka imlang kasalang itu tip pasisin kasi kimik pa na teman tiknabet kini kimik pa ken pois po masihom kikun kin ay jinon kam juki paro hakado Henry kimdan kamen sim ni kimik pa hagini singi lap sibon kimik pa kidon kikun lap nang bastan de kun kimdan por man pek de jong kimik pa kikun kimik pa ki ailot kikun hagini si kat baki kuat kat baki ang Henry anda lapoi kata kepor ka bak jongki pat ki khun kim dan por ko maki kme ki pa kim dan por de jong khun ki pen biang lut Henry bandon ka por bani kren bani selok bani duai bani sneng bani kentu ye ke dan por ya be ya ka perthai ka basi por Henry klet no ye ki men sim ki bakodor ki badon na ka yim ki bau bleu la ai na ka banta ka jonga bachungi komno ban hikai bat pentin ki komta ke sakma ke ko te kai ka bang san e ka long ba ban perhe ban san ki khun ngan kam shibun ki ai Jesu long om tak lu pu bring dem de tin baro bami na kishintor play kamon ka kme okpa ki bakren ki khun basneng mapni kata ka jing sneng ka de ka tin ka jong play kamon ki me ki paru ki yang ka jaka ka jong play sneng tu ya ka jong ki khun an rei ni ni si i por menta kalong ka ba e du ta ta bon ki yang ki sem ki jot ki pra i long yeng long sem kim dang ka jing suk yet i ka jing suk an rei umdan balai nambar ki dang prakhat ba dak ba ailot i ka jing kwa ki khun yo ki suk kham tam mai ni sngi yo ding sempat la tengkai bat ka jing tengkai ding sempat ha ki skol ha ki ying sem ka pelong yau khna le khna ban im lai doi ban im kata ka jing im ka ba suk ka basan bat kum ta ka ra ya ka jing jot ngitan kam sibun ki ge baro ban ban he ban san yu khna le khna khnang mo yai ha ka len ti ka jong try bat shushu ru mi i hang ni bo Jesu klem pen kala yau mau shukpu balai nama perkhat ublai berbor le ya ki baro umle na ka benta ka buram le jong umle na ka benta ka jing phasimet la Jesu le ban pen kelak pu ban pen kala yau mau ban pen kelak pu kaman ule na ka benta ban ba mil di uperkhat na ka benta shimat Rengi i bau play berbor upen kelak pu ya kitu kilung ya ni kan mau yup sai san hajar mut da kisan tli ki pu bar artli ki dokha kamot na ka benta ka buram ka joki wei na ka benta ki wei kamot ule ya kata ka benta ani na ka benta shimat uklet ya de dengan sobat ong baka ni ka jini kai ka crown na ka benta ka jungi ba mangiru him dei ban ong ka ba ko abon ni kisni im da ka jing kwa shimat ilde kai ka biang na ka benta de ndai klet no na ka benta ka jinon kam jong pai lang bada ka juga poru ni i habu Jesu berbor ukur ku na ka benta ka jongi ni i ba kata ka bam ka bau penluet i tu ki pu usim ukadia baru penluet ya kita ki pu ka ba thau ba haswa bo blay ukur ku ya ka yeng ka jonga bat ka yeng ka jongi lang baro udah penluet shwa ya ka jing im ka jongi upen pra shwa ya ka donot ka jongi anda ba ulah pen pra ulah penluet ya ka jing im ka jongi baro kila pralut kata ka jing penluet hakiai
kajing sarong kalalwat no, kajing hangang may kaprano, bat kajing kopya kaprano, baraba kita ki kajing kopya, bat kajing hangang may kajing bat ki kajing long unga kabakmat ulah prano, bat day takapor kajing gerku kante alor jumi, ya kabangim sotu, henry kabangi pet ni bisar, ni punya ni bagai kajing gerku kajing play. Tikum tanga so monong, bagani ka lenong bagai dekot, ka ai kajing gerku, bat ka ai yang i kajing hikai kabak kraw hagani ka sengi ka benta. Ngini oban pet ya ka benta kabak ar pat anto jong kajing pensoi ka jong obaman. Kabentang pesan kelong anda kum tau setan ulai lam yu. Syaka nong ba kabakku balabu yu halor jrong kadong ke temple balaong hu na melong ku nu blai de penno ildi na bala tho on ayu kum yaki angel jongu sepang jemi. Ba bikin ra yemi kekti jongki yo kumno mi jentut ialah kejat hauma. Ujisu loong hau la tho menam tinju yo try play jong me. Habangi pai ya kani ka benda ka aan. Nyu i ba kumno usetan wala pensoi ujisu. O pensoi ru yang ga badingi. Hapdeng ka pensarong na ba ura sa jrong. Kani kajing ra sedrong kani hapdeng kajing sarong bat pen ilut ya gege baro ba pen sarong pen kopia bat pen hangang mei bat bun sin ktin kajong blei wong kajing sarong kalet haswa kajing jon hagini singi da mar kum ong pende ikun ya yonut ya gege baro kimdan nama yu din sepat la tengka ya ki omlong bat penkat ban penengkam ya ki haki skol omlong Yong ba kadai kata ka corporal punishment kumun siap sistem maka an teknik paru ilong haga jug urkom tengkai ni ski kumenta kum ta loong ba kini gi baro kilong ki ba ikun supalat kilek ka baman ki ya ka baman kilek kat baman bat kum ta kajing im juki kapalai ka sup bat tang sekendo kajing kandiat namar sutul ba ku briu ikum ka briu kajing dan bat balai ka don kajing kadon namar kikmi pa kim dan por ni syong ber kikun te habaki pet saudong ya ki parlok rajor maki ki yo shibon ki ki makhamba khambit khambiang ban yaladi nalo kata kim yo ai kajing ki jong ki mek pa kim dan por ni jong ban ai kajing jaba kim dan por ki sedang ban yet ye kata kajing nei ngen yo ai kajing ki sedang ban yet nang ni nang tai ba kajing ka ba ki yet ki dei kajing jong ka prathai haba ki kajing jong ka prathai ka long kajing ka ba syukur de kumta na mar ke mat ye kajing ke mat ye ke kumta tang shibnu jing khandiat kemla ban yale persha ye kajing nama ki don ka bensim jong kajing sarong la pim bat la kimik pa kim sha ye ki ban le kumta ki kloi ban sim no yala ka jong kajing hagini singi social media ba per tang nak menta ka tini mamai mobile ke khun e sim ni ji im chu setan on ti nang tan jrang tang ni sok thu pa bau setan wong yisu kan thi kamut ban komit sai ban peniap no dalil the ban ai ni si bo bon ki khun samla khun kena orang stang ki sim ni ji im chu ki kan ma ber bor ki ni pa Larang gemla mate lakam lagi jukun apa khat wisnen
Kenya nakut hapo khat wisnam karta rang dang la man te la kam mi la jong ikon gikti kabon la kumno dan don jikrban na ka benta kata ka yingasan dai la palat khat wisnam karta isang yu kendo i parlok isang ban sok thuk isang ban long independent ka jing im gi ki batang kata isang man yet ka jing it na shawai pat batang kata ni sai i ni sngi bo menta ka shong kha shong man tolong ka balai nama ki kon kim yo i ka jing it ki ni ka pa yo i ka jing it ka prathai nama kim tip ya ka bat khad do poi nda baki kan do che kom lo ne poi sa ka shim mi jing im la jong ha ki benta ba per ya ka ba manga ba mangi ni i ling bak social media per kum no ba ki kon samla i shim i ka jing im ko do jong ki ling ba cái ba kim yo ya ka ba ki kwa na ma ka jing strong ka jong ki so se ta no trai ting e ong no ka thi le ya ka ta ka benta bat kalom cái ta ba su so si ban yo sngo ya ko mini kini cingca ndai ki baro ki jalong namar ka jing makla na la krempe teng yang ni sing lai i ba yo man ki khon yo man kim jolong e la shi pet mobile bet ka ta e ka kli bat khat do shu tip pau tau na wala klat no ndai no mo klempang ndai ka daw ko san ka long ba klembam klemdi ta e ka jimot jom khat ta e ka jabem ka bam ka dim yang pet yet bro shimin sau bo jin san bo jin thiam step khi khat arbaji sibiji kum gini ki bon hagari ka ri khasi ke chumi ki be pa ki mshep sat lai balla khon nang khi arbaji lai biji ya chrum chaneng to la bateng yang ni ke ju saju pat khat do yanu min kan no kini ke jing e ya ka ba kum ke yin ke sam ha ka im lang sa lang ka jom ka bri nyo trap nya kan do ngini amat pet ke benta ka balai ka benta ka balai ujisu le lampat yu sejrong shaulum bejrong e bat lo penihu ya ke hima ka perthai baro bat ka burum ke jom kiru bar long hau kita ki baro ngan saai hemi la mendem ban mani yanga anda kum tau jisu longu khilet nyo me setan da bala tho men mani yo trai bo blei jong mi tang yu uhi men syakri mi ha ni ka benda ka balai ka bau setan kan shoi yo jisu ban ai ya ka perthai ka perthai ka tarwalut na ka benta ka jonga na ka benta ka jompi na ka benta iwei piwei lana mangi ni dem man mani yo setan hagni ke sngi ke benta ni i basibun ke ki ja ba thisin ki kiu spa ka pho ki kiu ha ki benta baro henre ki ne ki ti ki lom ke yo no setan ban mani yo setan pat ngai teng ki jinjal lei ki jomi drugs ka bawan cha ka si ki jomi ha ki sar sulong wat ki nong dong ko dong ki jingma ka bakra balai namar ba usitan wo ngai ki ban ai ya ka ni ka hima shu te kum ta hawala yo ta ka jingkulat te taspa ka pho la yo lut te ustang man sim ni ka ta benta but hawala sim ni ka benta kawan ra cái jing jat ki khon khana shibon ki jing sobha ki wan nang ki sngi mo menta par sutan ong le ye ki jing sobha nama ngan pinyo ka jing anong ka khrao khat ka jayu pat ki khon sam la ka jing jat ka jing pra
hak bubun kilian kamtam mo ni ski momenta kalong besar kaya usutan terwalut yang iya kaya jong ke pertai ti kalong song hanga kai barapi kumnung in le ini baro kumta ini galai kindiat ki jing ki benda ya ka ba Jesu Ukraine ling ma kani gospel ya ka bong yang persya ya ka bo jong te ka so man kan tu yang ai lagi hang ni yang ning kong bakano kanu ka benda ya ka ba ni ong imdai ong ngala ngamla henry daladi hi nginamla yang persya ya ka jing pensoi ka jong paman nama uriam upa da ka wei kalti da ka wei pan henry ngidan kam man wai man pan bo no play bo ni rap wan ai bo ringi hap leng ka barthai ka bakan dia daladi hi nginamla ban yang persya ya ka jing le lani ki jing wan jong ka barthai nang ni nang tai bateng teng ulong kum suri kup sni lang brat bangim so thu henry hak hat do dalangat akasit kapoi ka jing ka bakra te kum tang ni dan kam man yai duai na po support yala di ban hikai ni khun bagi khun in long yo ka jing mlin dan na yin te haru ban he ken dan ka jing long tarai ka jing ki ban les ka jing im ka jing ki ken ni kan do ya ka jing ken ni kan do ya kita ki jing pat shai ko per henry ka wei ka si ken mau ki jing kai jing ki me ka pa bat ken la ban yang ya kata ka banta te kum tang so ban dong bat tung ni kan mau bar bor bat duai bat da barong Jesu hing long ding sa wan ko sisya bat mga ban mangi ni long kitna da kitnat kine hau ding sa wan ban mi kiso ke ba bat kiso ke ubi bat kiso ke internet bat kita kiso ilong ke jingger khu ya ke yeng san ilong ke jingger khu me pa ilong ke jingger khu ya ke balang ilong ke jing ke men bat ke jing sumpa yo play tu ini benda je mai ko pa jungi bab neng sai sen pat shakri baret jungi ula yo man angila ka jong sintor nak benta ka borom ko jungi ai bakken tin ki balang khat ki jong shakri jungi kan long ke jingger khu nak benta ki pailang ke jong mi gudang risdam bagi khon kena bagi yang hang ni bagi ni lang baro bahkan long ke bo kan long borom bahkan long du kai kai ko mi so ba e Jesu mi tuai amen